ngina ka liang ka sen USM Isentia Hill District ngidap da ka jingsngo lengo bat ka jingsngo pela kabang itip bat ngiyo sngo ya ka jing sapriang jong ka kubor balayo sngo badon basim kabu haga kerteng jong ka sen bandawa pisa bancim bisa nagi kalim bayat hasurok kamtam lele ban punmi ya ka kerteng Presiden Rangba jongi Charlie Jerani bat ngadap daga jisnyo si kabakrau banga snyo ban pendem jur ro ya kitu kibriu kibachim kabu haga kerteng kaseng ngaku mu presiden jong ka distrik ngamsem la aibor yanu ro kinle yakum kini kejai kam menta ngadang wat nabarok gidkot hi ibadon ha Isentia Hill District laki day sisana gidkot jong kaseng bat lada ngilap yaki baki day ki dikot jong kaseng ngimban se banbe sengno yaki kata katkum ka an jong kariti penyai kam jong kaseng ngaku mu presiden ngapen pau hapi kum kipai ba baro badado bangi la cimti ban penyai ya kane kaseng apo ka distrik jongi nimsem lale ya kanu ka kam ka bom yadai katkum ka kendon ne ka an jong kaseng kumta ngapen pau ya pi kipai ba wasngew ya kane ka jingsim kabu jong kibriu ki bakwa ban penjak burom ya kane ka seng USM jongi na kadau baki layoi ba kane ka seng haga jingya yang ti jongka hagini ki por kisni ki baladem na ka jingker chan jong pi kipai ba ka seng kalakiu na kata kadau ikwa ban penduk jat ne ban penjak burom yang akung presiden bat ya kaseng hi barok kawai kumta nagaliang jong akung presiden bat nagaliang jongi imembar kibadon hapok kani kaseng hapok kani ka distrik jongi kumba ngiju pensngau ya pi nakawe ka por sakawe por bangi don kam ya pi kum gibai ba bangin kit ban ba pin ai leng ba ti tumun tidiang jong pi bangin kentiu bat ban pet ya ka miet ka bha hapo ka imlang salang hapo ka brihen yu trep barok kawe te mentaro ni ke pat biang ya pi what's new what thau ya kane ka jim jingchim kabu ini kibriu bakwa ban penjak brom ya keseng ni kerpat ya pi dag jingsurit mesin bapin nang ai ka jinggerchan yangi rang bangila susu banyat saprang banpet ya ka imlang salang banpet ya ka baha kamiet hapo ka jaj benriu jongi barok kawe tang kita tin kublai sibot